Great and marvelous are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways, O King of the saints. Who shall not fear you, O Lord, and glorify your name? Who shall not fear you, O Lord, for you alone are holy. Great and marvelous are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways, O King of the saints. For all nations shall come and worship before you, for your judgments have been manifested. All nations shall come and worship before you, for your judgments have been manifested. Great and marvelous are your works, Lord God Almighty. Just and true are your ways, O King of the saints. Just and true are your ways, O King of the saints. O King of the saints, O King of the saints. BLEI PYBARO kan ngidap daga jing snokmen ba jing songo you BLEI ya kapor bakalat pengila pengkendo sashisin lembaga ni ke program na kami Jingiaphylliew Jingmut ko ki prabangat pakilok be it jonga nia puli ya ke subject ke besnotenat ado batata bat ngin ya penlut por menta baro lai benai ban ya puli ya ki bentai ba per na ke shiti jong pol shaki Ephesus ho ya ke ni ke sngi ngin ya pet ya ke ni ke subject ke BLEI kerteng God's grand Christ-centered plan. JINGTHMU BAKHRAW BLEI PYNSHONGPDENG how KHRIST. JINGTHMU BAKHRAW BLEI PYNSHONGPDENG how KHRIST. Kamu tayo kaneka subject ka bagay pet kaneka sngi. Mensyam tayo ngilay pet ya jing lamprang habi tayo kaneka subject lane kaneka shiti ka bagay puli. Bat ngini puli mentabro shikwat ka shiti jong Paul shiki Ephesus. Hakaneka sngi pan. Hadin melipet yung jinglang perang ke background, ke setting ng ter ini pet ya ka theological discourse ke peningkong. Dan ni ke benta ke pengen pet benta ke sengi kan top na Ephesus kalau nong peningkong kan kot ke BLEI haduk kat sao. Kidon kumba prateli ki aka ki BLEI ula PYNSHONGPDENG o Jesus Christ. Prateli ki verb. Banyak pet ki kita ki pengisem hagan nek introductory chapter ke jong Paul shiki Ephesus. Kabu Paul at hoi ke shiti shiki Ephesus ko menglay pet macam tayo ulamang bat ulat mo bagani ke shiti ka day banlay tang shiki Jew tang shiki gentle henday siya baro ki bakuli ka. Balik ni ke shiti laju puli ha ki babuan ki balak. Mga ngets kami ka kubor ba ki Kristan ha kito ki sngi kila yo priang. Hagani ka sngiru ngin yo priang ya ka kubor kaban aiman siyami ka kubor kaban penjan shushu yangi shublay. Shrawi ni adway, na shukwa ban shuong kani kaway.
Kasi ti jong Paul sa Ephesus kadon si bon di kantin kipiatay baki jing mane BLEI. It is a worship document. But ngin sayo nagaway katayo siya kaway pat kung no po Apostle Paul upersyang man pandon kam yaki parsi ka pero ban wan ra ikani kamat kum no ngin jan sa BLEI. Hagani ka singiw John McVeigh ula wan ra ikani ka subject hagabangin pet ratali ki aka ka BLEI ula le lang ba ka history ka jong bril lang ba ka salvific history ka jong jat bandril kajing pen kajong BLEI yangi kibri ka pop pat ki ay kita ki kam ki BLEI ula le hoat hagani ka singing niya pet so ya ka jinglong ka jong BLEI ka pala penlong yu ban le ikini ki kam ki BAKHRAW ki kam ki barat ba ki kam ki bapala kat bingya pai siya ka benta tong ya duai syam ya chakmat ko pa BLEI Jingiaphylliew hagani ka singi ko try ba it ni wan syame ban aingo nagbenta ka por ka lat bangi la ko try jisu ba it ban pen san siya ka jing tip jongi chapang ka kubor ka jong Apostle Paul siya ki Ephesus na duai ko try jisu ba it pag nega Jingiaphylliew kan long ba shy but ka way pa ka mat ka bangi na pa ka singi ko try kan wan ra ya ka jing hikai ka ba ka jaman sin mag jing jongi ha ka bangingin la ban kam jan siya syame Kerku yang way pe way kerku ki paralog ki biapet na yeng na sam ya ka program kum jo ko try ngi duai bo men sim ko jo meon tray rangkat bat nga bat ki paralog bat ki para banget ki ban ya snot rangkat hagi sngi ki port ban wan kat bagi kami ya ka program so I've ka Jingiaphylliew jong ni try kan long ba snot na ru ka tata kan wan ra ki jing kai ki bagin jaman sim kami ka jing Kristan jongi on pan san show bagi jing day jongi bat meo BLEI kanang jan siya ko try haga kerteng ka jong Jesus Christ ni pan amen. God's grand Christ-centered plan. Ka JINGTHMU BAKHRAW BLEI PYNSHONGPDENG how KHRIST. Niya pai siya karakot ka paningkong. Ito niya pet Ephesus kalanong ka paningkong karakot ka balay ka kranayu kanikaday ka JINGPULIS nang jongi kanikas. Ephesus iway lai ka ong long balakarku ya BLEI baru kupau Jesus Christ. Ubo try jongi. Ubalakarku yangi dagi jingkarku bakanjaman siyam baro na hagi jaga beneng how KHRIST. Para banget ngangit ska mapi mangangim la ban len. Habang ipay siya kajing jongi. Habang ipet ya kajing long jongi. Kajing jot, kajing telot, kajing duna, kajing bit, kajing tem. Rakini kerkot kapan yang iway piway bu BLEI ula kerku yang i dikijing kerku kibakan reitam. BLEI ula kerku yang i dikijing kerku kibapalat liam. Bahkan ni kesingin saya pet ben pa ben. Kajing kerku kajong BLEI kamday tang hak bamenta the current, the present, the now, but also in the not yet. How I put that ru hakata kabansawan. Kapas ngau tenat hang negalong ba BLEI uker ku yang i dikijing kerku ki bekenjaman sim ki bengim la nyo bat ngim la bantho. O gilok be it juna. Hato pi priang ya kajing kerku kajong BLEI. Hato Apostle Paul kat pula thok kani ka shiti shaki nong Ephesus hato kila priang ya kajing kerku kajong BLEI. No Apostle Paul don kamban kedau. Ya shibon ki aka. Bagi ne ki prabanget ki para Kristan ki ba don ha Ephesus atau ki tip mo ki JINGTHMU ka jong BLEI prabanget chuang ni pai sya kini ki khot kawai hadin kawai bat ni pet kita ki prateli ki verb lan kita ki prateli ki rukom trekam ki jong BLEI ha ka jing jong ki breu ni don kam jing sya ba ni puli lot ya ka passage tong ni pai sya ki Ephesus kalanong ka baningkong ni pet ki khot ka balai ter hado ka bakat sao Kaktian jong BLEI ka ang long balakarkuyo BLEI barukpao Jesus Christ. Ubo try jongi. Uba la kerku yangi dagi jingkerku bakanjaman siyam baro hagi jaka beneng how KHRIST. Ki jingkerku baro ki wan lengbao Jesus Christ. Haga negasngi ke jing PYNSHONGPDENG jongi kalong ya kita ki kambaro ke bo Jesus lale habula wan ban shim ya kalat. Pan penlight yangi nakapop. Kat babot ka ong kat kumbao legit yangi Haman ba ompat pensyong nong rim ya kepertai. Kenang bangin long kiba khut bat kiba klem duna hakmat jong haga jing e. Habaw lala tung lupa yang i siya jing tingkon. Daw Jesus Christ siya ladehi. Kat bakum ka jing snob haga mon jong Ya kaban ro ya kaburam ka jing jong Kabaw la hangi hauta ubai. Bat ubangi yo ka jing siuspa daga snam jong Kajing map ya kijing palat jongi
kat bakum ke jing kendrai ke jing IA jong u ya ke bala pendroi kerhai syangi ha ke jing start bat ha ke jing siampang baro habau la pentip hangi ya ke jing mayan kamon jong u kat bakum ke jing sngau ha jong u ya ke bau lala tmu haladi baha ke jing penyat ke jing dap biang kaya on lumlang ya ki aka baro ha u Christ kata ka kemat pedeng lan ka thesis jong jing tmu ke jong blei happy day bat kane ka plan jong jing pen im jong u ya ki aka ru ki baha ki peneng bagi ki aka ru ki baha ka kendo u blei kwa ban penyateli kita baro terkot bobot ka ong hauta ha ubala penlong yang ru ka benta balala tung lupa yang ikat bakum ke jing temu jong uta obatrai yaki aka baro kat bakum ke jing perkat kamon jong u kenang bangin yo long ke jing ro ya ke buram jong u mangiken kibala kermen ha u Chris menshwa ha u mapiru haba pi la yo snow ya ke tin ke jing shisha ke gospel ke jing pen im jong pi ha uba haba pi la ngetru la shon sharp ya pi do men sim khot ke jing kular ubalong kesenjat anak guarantee lanu guarantor ubalong kesenjat ke benta jongi hadu ke jing siuspa ke benta jong uhi kenang ya ke ban ya ro ya ke buram jong u prawe ke bengi ilang ba ke ne ke jing puli jong ya ke ne ke sngi ke long ke jing pla jong apostle paul syapang ke jing kraw ke jong u BLEI hau Christ ublay lo PYNSHONGPDENG yu Jesus Christ habi ada kenika plan jong jing pen em yang i way piway hakane ka sini ko gilok be it jonga kat bangi puli lese ke jing puli jongi yo kam long ka bashai tarang i don kam ban le bin pa ben knam ngin smooth ho ya kini ki pratli ki verb kini ki pratli ki kam trai kam ki jong Jesus Christ kum bawa apostle Paul ulo kan tha hakane ka shiti rawngit kamat ka bakongsan ka bing sham hakane ka sngi ka long baleng ba kane ka jing puli jongi ka bakhandia ni syam begini ki kentin ki jong apostle Paul ki persya bet bat ya kajing hikai jong brio kamtam mi kajing hikai ka pau pertai ha ki pras pa terter hot kajing hikai ka bangi i hagi sngi ka ba la suthi hagi school hagi jaga puli ki ba per ka kajing hikai ka ba ya long mar khong pong ba kajing hikai jong ka bible kajing hikai ba PYNSHONGPDENG ba pensyong nongrim ho BLEI kung nongbo nong tao jongi ka science ka ong ba ka evolution kala penlong ki aka baro hangning yo i leng ba ka ni kajing puli ba kam don ka aka ru ka bala jia da kajing urlong klem tao la klem tmu by chance hoy habang ipet ya kini ki khot barok ngin siyo i shibet kini ki kam ki BAKHRAW ki bo BLEI la leng bau Jesus Christ ba tang leng bau Jesus Christ ya kini ki kam barok la ban le hot ko ki lok be jonga habang ipai siya kijing hikai jonga ni ka pertai niyo i bagi breu ki ong ki eke baro ki la shujia urlong hato kala banlong se kumta lado BLEI don hakan ni ka pertai le se kumta kijing hikai ngila se ban priang re habo BLEI don BLEI ba emu BLEI ba pen i ki kamba ki ba pla jongo ki kam ki ba kraw ki jongo haga jing jongi man ba ka sngi dale leru em ngim la ban ong bakan ni ka pertai kala jia urlong by chance ngingim day kita ba super hala air ya ka bang ngimtip siya ay bangin let ngimtip nang nong iwan rangitip na dong siya dong nang nong iwan bat siya ay bangin let kata ka JINGTHMU ka jong apostle Paul wat hagi sni ki jong kinong Ephesus bon pen shy haki na marka ka jaka ha Ephesus ka jaka bagi preo ki mani BLEI tao baki ngetru bagi ni ki BLEI ki jong ki kiladap pan tmulpa ya kan nusip ka jong ki ko kilok ki jong hato kata kan nusip ka long ka bashisha mo lado BLEI udon lado BLEI tip na dong syadong lado BLEI utip ya kijing don kam jongi nyemla ban ong bakan no sep kadon ko gilok be it jonga ha ka paradigm jong ka tin ka jong BLEI kam ju don ka no sep lane ka no sep hot ko gilok be it jonga ngin pet ya gini ki mat ki bakong sana ka sngi bakata ga long bo BLEI la don ka JINGTHMU lupa ka babhan na ka benta jong yu BLEI la tip habo la tawi ka pertai ka bajanai ula tip shy bo breun sa hap siya ka pop but habo breu hap siya ka pop ka eka solution tagadaw haga jing ya day ka jong ukpa jong ukon ba naman sima ko kila ya rai bo jisu de ban wan siya ka pertai ban panlight im lada day bo breu hap siya ka pop kani ka jing jia kala jia kam kloy let's say banya ka bo BLEI ula kami lenti
Mereka bang yo ko ki lok be jonga. Bo blame ju no ya kita ki bola tau na ma bo yang i wai pi wai. Ka jing pen long ya ki baro ka shong pedeng ha ka jing long ba jong blai. Unconditional agape love. Ka jing ka bam kami lentin rai ka jing ka ba syukwa ban ai. Ni mane you blai ba kumuta ko ki lok be jonga. Ini apa je ka jing kali ka bening kong. Problem ni ka sngi shumut dur bangingi shong ha ka jakai le kai. Dan ka cakapit kai berkata ka jaka ka pangingi syong ilaban ikan diang ilaban isyai kedar yaki ki badon hakmat syongi wa apostle Paul wan rai ka jing tho ha Ephesus kalanong banikong kat ka balai ro kat sau kum ka jing pen yangi ka bu blay la le na ka banta syongi kam don ka wei ro ka bu blay la dawa bangi dai ban le light no satang ka jing kongo rai na dong shadong u blay la le na ka banta syongi kita ko ki lok ke be chunga tanya pai sya ka jing kali ka banikong kat bangi pet yakini ki pratli ki bu blay la le na ka banta jongi ka jing kali ka baning prab nget ka ni ka tin jing kar khu ka ya tho yang ish pang jing long ka jong blay hoi ka ya tho ish pang jing ka palat liam ka jong u hato blay u yang itang ha ka ni ka perthai ne hato ka bible ka don ban ong bu blay u yang i ngaduk ki mendai kulong baru blay un yang i tak haduk baga beneng bat ka perthai kan saya snotlan ngini pai sa Ephesus kalanong ka ba ningkong ka ka balai Ephesus iway lai ka ong long bala kerku ya ublay barukpa u Jesus Christ ubu try jongi snap kini kentin ubala kerku yangi de kijing kerku bekenjaman sim barok spiritual blessings all spiritual blessings haki jaka beneng how Christ jaka beneng lane heavenly places hoi ko kilok ba jonga kani ka tin ka beningkong ni pet kadai blessing lane ka jing kerku ublay ulakar ku yangi amtang hakani ka perthai hendrai ublay ulakar ku yangi di jing ku baro wat hagi jaka ki bekenja beneng ka besngau tanat kalong bo ublay ulakar ku yangi ko ki loki be jonga daki jing ku ki bangimla banyo ki jing ku ki bekumno ki jing ku ki bekenja mensim ko ki loki jonga ngimla jing syabanyo ki jing ku ki jong ublay larangi pet ki jing ku baro nganut ban ong bagan ni jing im ka banga im ka sni kam dai jing im ka bananga hin re ka dai jing ia ka jong oblay kalat bangan ring bat penhiar mensim kam dai nanga hi da jing thiet da ka pisa jong ala ne ba ngayot ka bor la jong re ka dai jing ia ka jong oblay kalat bangan ya kendu bat ki bahayeng ki bahasem ki men ki para imei bat ilok jonga kalong ka jing ia ka jong oblay haga ni ka sni ko para bangai kijing kijong blay kilong gibabon hado katata bangingim la jing shabanyo ray teng teng nginyo sting but teng teng kin sting like jing im habo blay la yang igini ki baro but teng teng ba snow si kalong bangim nyokor you blay ay prabang du blay la ngi kabam kati blay la yang wat yang lat bangin yo mat yang jing pen im shado gibam jukut hap deng kijing hap jongi shaga pop kanir kalong kijing kijong blay hoy ko kilok be jing blay shim kerku yang itang akan ikaperthai mereka tin jong blay ka ong bo blay lengbau Jesus Christ uker ku yang i wat ha ki jaka ki pekenja beneng ngets kem mapiut mangangik mi lenti kata kasngi haka bangin let sha beneng ka jingker ku ka jong blay kam long limited tang haka ne ka por haka ne ka juk ka bangin imanta hanre kan long shadow ki bam jukut ro ramngen ato blay unyo shiliang upet kmat shiliang yapi habi nu jor bat no pat hato ai ki jingker ku yapi kam kendiat badi ki wei kambon kum ki breu ngi sngot nat ban nu jon ba o te uyo ki jingker ku nga duna ki jingker ku nu blay ai ko ki lok be jong ala ngi pet de ki kmat ki ba shai kedar de ki jing ki jong blay ngi yo i ba ka wei ka klap mat jong jing im jongi kalong ki jing ki jong blay lemba ki jingker ku ki jong how Christ ka jingker ku ba kraut tam ka bangas ngau ka blay la ai hangi kalong pengen pai ka jing im ka bakla ka jing im ka badap stang da ka pop pengen pai ngin kala ka bamot pat ngin pet shu Jesus Christ ki jing ku ki papalat liam ki bakenre ki jong blay ki shu kado ya ka jing ka jong blay yang ki breu ublay kmi lenti bangin kala yo le
bahai yang i kena bangi ngin e kelaya ubat kum ki babon ki khmi ha bangi le bahai ki wei ngi sngo kum ki wei ki dai ban le bah ki liang yang i em u bleu ai ngi kalat bangin jit bangin pan pai ye ki jing kong u shau ni pe ki jing li ba prangit manobala jit yang i bangin long ki khon ki jong u hawat u blei hi dalade kanir kam dai ki jing le ki jongi kamat ka baning kong dai blessing lan jing kerku kamat ka ba ar ka dai ki jing jit lan choosing u bleu la jit yang i bangin long ki khon ki jong u ko ki lok be et jong klem don mano ba pen bor ye u kaya to ayu chapang ka jing long ka jong u blei bola jit yang i what happening ka jing bambit door jong i what happening ka jing long pop jong i what happening ka jing plot jong i tanya pai sha Ephesus klan nong baning kong ka khot basau kat kumbau legit chooses as he chooses kat kumbau legit yangi hau menba empat pensyong nong rim ya kepertai kenang bangin long ki ba khot bat ki ba klem duna hakmat jong u ha ka jing e ko gi loki ba e jonga kan ne ka jing ong ka jong pol hang ne ka pensyai ha gi nong Ephesus bat ngait scam ka pensyai kadar yangi wei pi wei ka jing wan jong i sha ka jing het kam dai ka jing jit jong pi bat jonga re ka dai ka jing jit ka bo BLEI ula jit nagbanta jong i nadok mano ka Bible ko ong nado bampat long ka perthailan en nadok mendai kulong kaya to ayush pang ka jing it ka jong BLEI kan ne ka pen i bo BLEI u long si shao tau BLEI u ba khmi ya ki jing don kam jong i but habo BLEI u jit ingi ka bas notanat e kalong wat ladang ilong kita ki ba pop ki ba sao han kum ka snam ong ka Bible lada ki pop jong pi ki sao han kum ka snam ula ban ma ki pop jong i u Jesus Christ ula jet ya pi ko ki lok ki be chuna ka jing don jong pi ka balang kam day accident ka jing don jong pi ka balang kam day ka jing jaran khat ka destiny re ka jing don jong pi ka balang ka day namad bo BLEI ula jet ya pi ba pin don ha ka balang ka jong u hat ka jing jet ka jong BLEI yang i ko ki lok ki be chuna ka shu ka do thick ya ka jing long ka jong u ka balong ka jing e ka jing e ka ba palat liam ka jing e ka ba amdon mano ru bala bandon kat ka jing e ka jong BLEI unconditional love hato BLEI ujuk smart mo ko ki lok ki be jonga ban kami ka jing plot jongi ko mangi ki breu ngi kami ka jing plot jongi wei pat teng la don breu badon ka no jing plot ka don ka breu badon ka no jing plot ongi kaloi he jing shaban harap persya ki ban let ban pen sapriang ya ka khobor ka bolong negative persya ya ki kai ko ki lok ki be jonga lembak ni ka khot ngayo i ka ni ka mat ka ba kongsan ba ka ta long bo BLEI wat ha jing plot jongi ru kami persya yang i Henry ai lat yang i ko ki lok ki be jonga bangin kala ka bamot ublay ay bor hangi way pi way tat hado pangindala sisya ban long kita ki bru ki bakhot ki bru ki bakhlempop ray hoy kam dai da jing le jongi kam dai da ka bor jongi ka dai lot da ka bor ka jong ublay ka bala PYNSHONGPDENG how Jesus Christ ko ki lok ki be jonga hato ka don ka ka ba piale halade ka na ka ni kasi hato ka don ka ba pisiam jing ban no ba ka pitip ba ka long ka ba sneo ko ki lok ki be jonga hato ka don ka jing klot hangi let's say habi day bat ka jing day shilok si tengah hato ka don ka jing klot hangi let's say bangin tu bangin thok bangin ikwa bangin klim bangin saki lamler ko ki lok ki be chung ki pra bangin ka ni ka sing kwa ban ongi pikini ka kobor ka basno tanat baha u Jesus Christ ubala jet yangi bangin long ki khon ki jong u empower yangi u ibor yangi bangin la ban job pidon ka jing klot pidon ka jing duna one shoe BLEI but u BLEI u legit ya pi jing sha pin your job na ki jing tenjo but ki jing pensyoi jong ka pop kamat ka balai to dia pai shwash Ephesus kalunong baning dong ka pasan kong haba ulala thung lupa kani ka tin la thung lupa kadai predestined haba ulala thung lupa yangi sha ka jing ting khon da u Jesus Christ shala de hi kat bakum ka jing snobha kamon jong u Ngepet ka ni katin predestined. Mano bala thung lupa ya pi bat yang ko gilok ka bayit nga. U Jisu habo lo penlong ya pi bat yang Ngila pan ong bulat thung yangi bangin long ki khon ki jong u.
Mereka kubur ke besnosi kalong bahadin bangi lahap syakapap ulahapan yap nagabenta jongi bat sa sin pat ujisu ulat hung lupa lan ula predestin bayangi onting kon ki jong blek pramit ka e ka jingmut jong nega ten predestin hoy laring ipet hagan nega shiti ki jong Paul syaki Ephesus yo i ba ki Ephesus ki nget ki blay tau bat haki jinglong blay ki ba per Perkat kum ke jing sngo tho jong ki kim don yakalat ban rai ngi ban tipik ne bak Ephesus kam de ke demokrasi kadai ka benta ka belasan syar da u pat syarum hakito ki por bat kim don yak hok jing syaban jit na ka benta jong ki kawai ka daw ka long na mar ka religious kawai ka daw ka long na mar ka religious philosophy jongki baki la bolot kila resign hakikti jongki BLEI baki BLEI tau jongki bakin lekat pamuan takadaw ki brewa Ephesus ki nget haga destiny Reka ni ka predestination kam day kata ka bangingim la panray yala de ko kilok ke bait jonga u BLEI u ay happy hanga ya ka lat bangin jit ka western thought la ni ka sang perkhat sesep ni kalong very particular habede bat ka privacy bat ki rights jong ki breu ngi ngim la ban let ban long hap deng la ngim la ban shim no ka hok jong u breu kari kamuluk kala ai hawai breu ya ka freedom of choice Hoy ting haping pai siya ni shiti sngo ko makini ki breu Ephesus kim don shoot away pat kalado apostle Paul pasyang ban yato yaki baka don away pat kalad pat kataga long bo BLEI bangingi mani umlong u BLEI kumu emperor la ne kumu patsya ne u BLEI ai lat yangi bangin jit banjit ban yatray rengkat patu om bangin long independent na u but om ba u unle ya ka aka un chule klik alo jongi bat ngingi namla ban le ai ruet hoy lembaga ne ka khot mio i baleng ba u Jesus Christ la thung lupa la predestin baya pi bat yanga on khot ki kon ki jong BLEI u BLEI ai lat yangi ru ajin sham ngin shim ya ka rai bangin bot yo BLEI la ne bangin long persya yo tinglay bet kamat ka beningkong kijing kerku blessings kamat kabaan choosing kajing jit kamat kabalai predestination lan kajing tung lupa ramai ka ika pangasungot tenat akan kamat kalong ka predestination kajong BLEI kalong tik kum kan kadur lara nga kedup yo Jesus Christ u Jesus Christ ubu ri yanga haladi but habo BLEI ubishar ya pi bat yanga umpet syo ikajing klot jongi rai upet ya ka ika bu Jesus lale na benda jongi atau kata kamlong ka ika tenat kani ka predestination ka jong BLEI na kabenta jongi ka penpau pat ka kedaw shina po BLEI ukwa ban laj im yangi da ka ba ni pediang ya ka hok ka jong Jesus Christ larau Jesus ukup yangi u BLEI don kam ban yu isu ki jing tuna jongi namar ka jing day jongi bat u Jesus Christ ka jing bat redin jongi hu Jesus Christ ka jing bat scam jongi hu Jesus Christ kalabiang yu BLEI bukpa ban ong uthe uday kon jonga hoy kani ka predestination kam day ka predestination hakaba u BLEI la se ula ban pen im yaki katto kat ni la dangi le ya kat ka bu BLEI ong lan u BLEI un penyap no igitu la se ke be yat mat persya bat u mereka ketin ke jong BLEI ka pen sya ya kani badaki kam ki jongi ngin yo mat lan ngin yo ya kata ka bainong ke jongi leng bagi kam jongi u BLEI un bishar yang iwe piwe baladu jisu long uta upatap lup ya jing im jongi ko ki lok be it jonga om day etang ka basya bar ka ba u BLEI yo i ya jing long ke jong Jesus Christ rai ka basya po ru kat bangingi jan baru Jesus Christ kat bangingi pertubot ya jing im ke jong u ngin long ko mau kata ka long kamat ka basngot na do kata kamat ka ba sa ka jing IA ru ka long no BLEI ko ki lok be it jonga ka jing IA ka yatho ayu sya phang u BLEI to nya pai sya ka khot ka basan Ephesus lenong beningkong Tanya pai sya khot ka ban riu Ephesus lenong beningkong ka khot ban riu ya ka ban ya ro ya ka buram ka jing IA jungu ka bal IA hangi ha uta u bait ko ki lok be it jonga ka jing IA kam day namar bangingi la pan kamay daki kam ki babhajongi hoy to ki lok be it jonga wat lada ni sumar ya ki shiphokum kim la pan im ya pi ba yanga wat ladang ni rakhe ka sabatan kam la pan im ya pi ba yanga henry ki shiphokum ba ka sabatan ki la pan ya lam ni sya kata ka jing day ka bajan ba BLEI
na badai utau BLEI ki hukum ba ai ru angi ke jing IA baka ni ke jing IA ong ke Bible baka long ke buram jong ke jing IA prabangat agano ke rukam ke jing IA ke jong BLEI ke trekam. How does the grace of God work? Prabangat ngasukwa ngini perkat ngini jing rendur ni long ke beri bapa nyemla ajing syaban kiklik daladihi mereka kelemat ke bangi tip syapang Jesus Christ ni pediang ye hukum nong pen emat nong sius pa jong ini kela ke pamut ni pen kamti lagi jing im jongi how Jesus Christ ke Bible ka ong na ba u BLEI u e u Jesus Christ bal ada u Jesus u taplup ye jing im jongi ke jing IA ke jong u BLEI kalong halo jong pi bat jonga na ke bentau Jesus Christ hoi ko kilok be jonga ke jing IA ke jong BLEI kam dei namar banga ngadai u khasi ke jing IA ke jong BLEI kam dei namar banga ngadai unong India ke jing IA ke jong BLEI kam dei namar banga ngalong unong song snong jong ne ke perthai na ke jing IA ke long namar bu BLEI ulat hau yang ba u BLEI kwa yanga ya pi bangin sa aga pop bangin boy siya ke jing penjat race ke jing IA ke jong BLEI kadai ke jong u pat kam dei ke ba mi nangi grace is God's doing tanaw kalong ru kaburam namar pakawan nu BLEI Ramai tu ni pai saya kan ni kawai gamat. Tu ni pai je Ephesus kalau nombor ni tong dekat benyo bat bapra. Ephesus iwe nyot pra ong ha ubangi yo kejing sius pa redeem or redemption. Takas nam jong u kejing map ye kejing palat jongi kat bakum kejing kendrei kejing IA jong u. Dekat bapra ong ya ka baula pendroi kerhai lavishly. Kani ketin pendroi kerhai kawan akan ka kentin ke BLEI ula ailut nadong sadong yang baru klem lek kham na bu klem bat no ya ka ai ngai ula ailut ya kat ka ba ngidon kam ya ka bawlo pendroi kerhai syangi na gajing start bat ha gajing syempang baro redeem or redemption gajing sius pa gajing sius pa kadai ka wen ki kam ki barat pa ki BAKHRAW tam ki bu BLEI ula lek leng bau Jesus Christ ha ka no kam bu BLEI leng bau Jesus Christ ula play ila kasnam bakodo jong u bantit no yang ini nagikti jong baman to redeem us kani kaktin redeem lani kani kaktin ban sius pa kani kaktin jing syabawan nagajing kai yaki syakri lani kimrao hagi pon men barim lada don mano bala syadi kumumrao lada hap ban penlaj je utau breu batit u hapan siu dekat dor kenang ba un yo yaki jing sius pa ni lahap syagapap bat ni lalong kimrau hagapap bat ujisu ulatit daga snam ke bekodo jeng u yapi bat yang aku kilok kibet ulat he shlei uklam benut uklam le kapnap penban ulat he yakat kejing basbun bakejing map ke banging don kam God through Jesus Christ has poured lavishly his kindness and forgiveness hagane kejing tiet kejong u yangi nagikti jong baman kejing sius pa jong u nagbenta jong i wepi we nagikti jong baman kalong ka kamba kejong u BLEI ka bangingim la ban lehi naladihi mereka datang tak bor kejong BLEI udah BLEI gani ha jo BLEI la tiet ya pi bat nga uklam tiet yang itang nagikti jong soitan rai la tiet kenti ya pi bat nga nagajing tek jing khom jong kapap hak baka pop kamla ban le AA show pila ban kali kejing kali balai pat banginang le pop hadian bangila priang Jesus Christ kadaw kalong bangim yasno bat u Jesus Christ reden man lagasngi kada ha bangi jingai kendiat ro Jesus Christ usaitan uwan ban parat persyai uwan ban mudui persyai uwan ban kenok persyai penshoy ni ban ihap syaka pop belangi pai pat u Jesus long balakloi ban priang ya pi ban yang aku kilok page atau BLEI u ai kejing map bat kejing spun kejing im jongi kat kum kejing don kam jongi bat kat kum kejing dei hok jongi banyo as we deserve and go gilok be jonga ya pi benga la ai kumjo ya kejing spun kejong BLEI bat kejing map jong uru u BLEI hejing syam jubo ya ka account ke melong ki accountant
Kidon ki account na jing sya ki belong strict kado katata bakimla syo jing syaban penduna lan pentam kendiat ki pisa hak account ke jongki. Ublay ulong bakaluat ito katata. Taraw John McVeigh ang ublay u eat yang lavishly. Kat kabangi don kam. Ulong ubakhraw kamensi magkadonot hado katata. Kabor perkat kalong kabayar hado katata. Butip belada u tit you Ronald. Ladu tit yapi. Nagajingkam kenti ke jong setan. Butip apin segala kabamot. Rangai kay bakane kahikay. Ladu blay ulaay hado kata-kata yangi. Palipat bangi kum ki Kristan, palipat bangi kum ki Seventh-day Adventist. Habadan mano-mano, let's say kiba lahap, siya kajing klat, siya kajing tunjuk jong paman. Haga jaka bangi ngirap, ngisngaw tanat ban keren negatif siya pang uto brio, ngisngaw tanat ban keren negatif siya pang kato ka brio. Hato ka negaday ka ekabu blay, uli hikay ngi dagan nuksa. Ko kilok kiba it siya nga, dalay-lay ro Ublay kwa iya piwa dia nga, bangin tip, bayangi, la sius pa daga snam ka jong u. Bala la sius pa ya piu dia daga snam ka jong u. Ngiru ngimday hejing sya tang in theory rangi day lengbaki kam. Lengbaki jing le jongi, lengbaki jing mut jing berkat jongi. Bangin le iki way ru kum jo. We should not give others just bits and pieces when we have received enormous grace from God. Ngimday ban ai, yaki way tang yaki jing ai, kutia mutia, kendit madit. Rangi day ban ai kumu blay ngi. Kajing kaliban real. Rangai kumnong itip siya pang kijing mayan jong ka gospel. Kumnong itip siya pang ki bari. Ya kabang nimla ban siya pang. Hot nimla ban len. Bo blay. Ula pan pao ya gini ki baro. Ya ki bari kilalong kibamri akmat jongi. Everything is an open secret. Kaway pa kaway kajing mayan siya pang kajing tray jong ka gospel. Kaway pa kaway kajing mayan siya pang kajing tray kajing mo Jesus Christ kumunong pan imbat nong suspa jongi. Lapan siya kadar. Lapan ipaw. Happy ba? God reveals. Then page kani kajing puli. Ephesus kalanong kapaning kong kot pakanday kong habaw lapan tip reveal. Yangi. Ya kajing mayan kamon jong u. Kat bakum kajing sngob ha jong u. Ya kaba u lalatmu haladi. Ramai dato pingat ya kani. Boblay umjuburi ay ru nangi. Hoat. Ublay upan syay na dong syadong. Kenapa ngingin labat syampang. Ya kirkom terekam jong u. Hagajing hagajing day jong u bat ngi kibriyo. Hoat sa tanggaway. Lara kapor perkat jong ikam laban kot. Namar kapor. Kapor perkat jong pi jong ha. Kalahir hadok kata-kata. Lara don ke ke bamapi mangan ngimla ban sengutu. Namar kapor. Kan sapoy kapor hakabo blay on sapan pawi kita ki baro. Bat nga kami lenti ba on ngila poy siya beneng. Ya ki bang ngimla ban syampang akan ke pertai. Ublen sapan shine ray. Ya ka bang idon kam ban tip nagbenta ka jing pen im jong pi ba jong ha. Ublay la ban pen tip lengba. In Tali ki kitab jong Bible. God has revealed His truth and His secrets through the 66 books of the Bible. Ublay ulapan tip yagijing mayan kamon jong rangai teng lanangi ngimla ban smutho lanai syampang yagijing temu jong ublay hatong iju long speculative hatong isu antat mudur. Neng ilong kikon kibakongo kikon kibalong balakloy. Pan ailat you blay bun pensyai hagapor ka jong u. Hagapor ka ba uhi. Uibet. Hoy kidan shibon ko kilok be jong gijing kali. Balay ba i pa jong ay layap. Balay ba parlok jong ay layap. Balay ba urang ba balang le se ubatray kambha ka balang. Balay ba ka jiya ka ni ka apot ho. Kidan shibon gijing kali ko kilok be jong na. Rek away ka pengiday pensyai. Yagijing mayan baro ubalay upensyai hapi ba nga. Apostol Paul ukren hang ni siya ki Ephesus paruang. Kamdon ka bublay la buri nangi. Kamdon ka bublay la depan tmulu pa. Yangi ya kabang ngingim la jing syaban don ktilang ang taga jing tmugo jong bublay. Ka predestination baga palang 7 Adventist kahikay kata ka predestination bublay utip. Ya karay ka bakumno ngingin shim handray umpan bor ya pibat yang apat. Bangin shim ya kanugo no karay ka persya na kabalong siya kaliang na. Ramngat Laradon kiparalok neki prabanget kibasngaw balay bo balay uburi
Yaki nangi. Maju tarai BLEI buri. Maru BLEI mju buri. BLEI lapan syai kedar. Yaki baro. God is an open secret. Lalu BLEI kuaban buri yaki baro unjin lalet na do bo soitan ulahap siya kapop. Lalu BLEI kuaban buri yaki baro ulala jing syaban let na do kapop bu ada magim kilahap siya kapop. Lalu BLEI ulong uta unong aplang brot ubalit kami what ya iway ilang brot ibalaja. Ko kilok bi jonga. BLEI ulong BLEI uba penpau yaki baro. Lalu pim smutho. What you antat mudur. Lalu duai BLEI. Lalu kalong kamon ke jong BLEI kat kum kan ni kedekot. Un penpau tapi banga. Kamat kebenciau. Mano bawan ra lang yaki baro. Mano ba penyet teli yaki baro. Atau day mapi mga, atau day pasta, atau day orang balang, atau day utamen basan, lana katamen basan, atau day ki kemegi pa, atau kita ki mama ki nana, atau kita ki parlok ki parajor ki bawan rak ki jingit teli lang. Go ki lok ki bayit jonga. To nya pe. Nya pai. Isya ka lenong ka baning kong Ephesus ka dekat besipo. Bahaga jing penyad ke jing dap biang kia. On lumlang unite yaki baro hau KHRIST. Yaki ru kiba hagi beneng, but yaki ru kiba haga kendo. Ho ngim laban len namar kapop. Ki kiba habeneng, but ki kan ke bertai ki lahap nya khlad. Wat hagan ke bertai. Ni lahap nya khlad iway ni way pat. Hendai udah BLEI pat uban sa lumlang udah BLEI uban sa penunite yaki ki baro. Lano kan ke jing teli kan wan, lano kan ke jing penyesok lang kan jia. Onda ki baro kinwan siya bakut. Ke Bible ka buhang ni onda ka ya kalabiang. BLEI wan ratlut ya ki siya bakut. Pat un penyesok pat sa hisin. Ya ka beneng pat ke pertai hod shua bun pen kod ya kan ke pertai pat nakapop. BLEI kwa jing siya ban penyesok, BLEI kwa ban wan ratlang ban lumlang yangi. Rau nge habangi pa siya kan kamat. Hatong idon kijing pam yasnu tho akabalang hatong idon kijing pam yasnu tho ki yang kisem hatong idon kijing pam yasnu tho ki jagat trai jongi bat no hato pila juduai kenang BLEI un wan ra pat yapi BLEI penlong yapi shitali sa shisen pat BLEI ula ban le kata ko kilok ke jonga bersang batuai udai tang BLEI hau KHRIST ubala ban le kan ikam mar BLEI dei uta bakwa pensepret udai usaitan bakwa pensepret penjengai bakwa penyasyun penyatat penyasrut yang iwe piwe Rai BLEI lembau KHRIST ulawan ban penyesok lang ya ke beneng pada ke pertai. Hot ulas sedang nak ni ke pertai dapat pen i nuksa ko ba. But un pen kut hang tai ha beneng ha ka pakai jing janai. Jong ki ke baro. On pen pau shina kmat jong i we. BLEI ula ban pen yesok ke baro. Namar ba ulong BLEI. Namar ba ulong unong tau. Namar ba ulong bo bet bo renti ke baro. Datang hau BLEI bangila banyo ya ke unity datang hau BLEI bangila banyo ya ke jingilong shitali wal ladangi wan nakijaga ki ba pero wal ladangi don ya ki dur ki ba pero wal ladangi don ya ki jing sngoto ki ba pero re BLEI ula ban wan ra yangi sya ki jinglong shitali da ka bo pensan yangi hendrai omla ban pensan yangi ladangi ngim ailat yu ban pensan yangi tarang idon gamban betin ketilang bat u kenam unla an pensan yangi kemat ke bakadu nilai pet lagi ni ki baro kemat ke bakadu kadai ke jing shon sharp ke jong BLEI kanir kadai ka kam ke jong BLEI pim la ban le da ka jing start jong pim la ban le da ka jing champang jong pim la ban le da ki jing le ba jong pi ye ki kam ke jing im jong pi re dai tang BLEI bala ban shon sharp ye pi ke ai ke BLEI ule ban kam kenti pat yangi bangi long ki jong u what does God do to claim us back and to display that he owns over us and he has full ownership over us. Ni pai sha Ephesus kelong bening kong kat kot bakat lai. Kau mapiru haba pi layot snow ya kakten ke jing shisha. Ka gospel ke jing penim jong pi. Uta haba pi langit ru. Lashon sha ya pi do mensim bakod ke jing kular. Seals by the Holy Spirit. Ko ki parlok. Ke jing shon sharp kamut eu. Ke jing shon sharp kamut ban bodak. Ke jing shon sharp kamut ban bodak kena bangingin tip bakan ne gede ke jongi. Habangi tit ijaga hakano shnong. Ni hapan bo iki mau saudong ki mau bot
ban pen I bagan ni kalong kajaka kajong ni katu kalong ka sign katu kalong ka mark ha kajing ade jong ni kumi kristan knang bo ublay untip banging ilong kijong ublay ubo hangi ya kata kajong ya ka sharp kajong pinsyam haga shiti jong Paul siya ki Ephesus arli kajing shisha bat kajing shon sharp ka trekam ha kirukam kabaning kong haga kelep mat bangi ni pediang ya Jesus Christ kumunong penimbat nong sius pa jong ibat habangi kelabamot ublay shon sharp yang ibat ong Ronald ulong ujonga pilong ujonga haga kelep mat mga kelak kabamot uyiri mushkala haga way article kabulat ho haga ministry magazine whose nam arajar katnyo God's two seals kadika kerteng jong kaneka article goang baka jingshon sharp kabaningkong ka jong ublay hoit lembao men sim bakhoy kadika jingshon sharp kaban penit ho yangi bat kaba penla ublay ban kam bangingi long ki jong but kaneka jingshon sharp kalong lengba ka sharp jong ka gospel through the seal of the gospel habangi pediangnya ka gospel ni kalaga bamot ni penbaptis ublay shon sharp ya pibet nga paruong ini day ikon ijonga ibakwa ban penhapo ya laga jing im haga jing ilam ka jong rawnget kaneka kam jong jing shon sharp kam de ka kam jong pi jonga ka kam jong jing shon sharp kam de ka kam jong secretary lanika secretary balang haga bala tho iki kerteng jong haga register jong balang ka jing shon sharp kam de da ka committee jong balang ban penrung balang lane ban weng balang ino Reka neka jing shon sharp ka de ka jing day jong pi baru ublay markanti markmat kajing day jong pi baru ublay kapapan long ya pi ban long ki kon ki jong ban long ki kon ki jong ko ki loke be jong ka basngusi ka long ka ni ka patay ngi ngila ban yo itang na ka basyabar ngi ublay yo i ka basyapo ta ka daw ka don kam yangi bangin priang ka shap ka jong ublay bar habang ngi priang ka shap ka jong ublay pen kamti hangi da ka bor ka bekenja ublay bangin la banyele persya ya ka pop bat yu soitan bat om tang banyele persya rai bangin job rum kum jo khotกับขัดลายกองคุมโนละชอนชาบอย่างนี้เรื่องบ้าอุมันเสียมบักโคยแต่หากจริงชอนชาบก็ได้กับกำกับจงเบลยกับบุเบลยอุตรเรื่องบ้าอุมันเสียมบักโคยได้กับบ้าอุจิสุคริสอุลเล่นักบันตาจงนี้ก็กินล็อกไปเหตุจงอ่ะตัวนี้เป็ดอยากจริงชอนชาบกับบ้าอาร์กระดอนกับจริงชอนชาบกับเป็นอีทุอย่างนี้บางทีลองกิจงเบลยปัดกระดอนกับจริงชอนชาบกับเป็นเดบบัดกับเป็นติกนาแล้วเนี่ยกับคอนเฟิร์มอย่างนี้บางนี้ลองกีตากิจงเบลยni don kaman long consistent kajing a day jungi but ublay ni day ban long consistent ko gilok be chunga tanya pa shakini kat to ni khot shwa bangin ya pen kut kajing kali galong lano kajing shon sharp kan kut hato ka bible ka don aa mo pan ya thoch phang kani tanya pa shakini khot to wat pan sngo cp human sim ba khot ublay da bala shon sharp ya phi hado kata ka sngi kajing seus pa Pramit balay bangim day pansungsi yuman sa bakod. No man sa bakod uday utaba pa niya kando yangi bat kajing shisha. Uday man sa bakod uba panshay hangi yaka ay bagaktin jong blay ka pla bat yaka ay kabangiday pansulto. Uman sa bakod habo tray kam ula let's say bani persya bat pi lanay bat nga bat nimday ban snow sarong ko kilok iba it jong nga bangilala jing siya ban be siya jong nga yuman sa bakod magaktin jong blay kong lada uman sa bakod usno si. Kandon ka ka ba namar unum la syo ban tray rangkat bat ni happy day bagi jing shon sharp sya jing seus pa to what pens no cp man sim ba khod ublay da ubala shon sharp yapi hado kata ka sngi ka jing seus pa sharp ka baning kong ka bangiyo pediang hagapor ba yapi pediang ala pen baptis na ka por pi ban mangangil pediang Jesus Christ kunong pen ban nong seus pa jongi ni khot ya kata theology the seal of the gospel kadon sa ka way pat ka sharp ka bang niyo iha Ephesus saw lepo ka de ka apocalyptic seal lane ka sharp jong ka jing suspa ka ban jia ki sngi ki bakot dan ya pulis at ligir khot jing pan pa nyo we do saw ngilay puli ka ni khot kam man shwa te hadin ka ni ngalayo I ki saw angel ki bayeng halor ki saw dong ka khandau baki ya bat ya ki saw air ka khandau nang bakal air kan om yo be haga khandau lemne haga duriau lemne haga noga ding bat ngalayo iyo way padu angel ubawan kiu na shaba mi kasngi udabat ya ka shap jong blay uba im baru lo pertarik tin bajam hagita kisaw angel hat
kiba la aibor ban pen sneu ya ka kendo ba ya ka duriau uda ong towat pen sneu ya ka kendo lemne ka duriau lemne ki ding haban ngidayo ban shon ya ki shakri ublei jongi halor ki shalangmat jongki bat nga la yo snow ya ka jing ken jong kita ki bala yo shon chispa sapo saw hajar ya ki bala shon nagijat benrio baro jongki Israel at kababo jing pen baw kan dai saw om bat nga la ong haki bakin om pen sneu yo plang ba ka kendo lemne ki ru bajirngam lemne yo no ru uding henrik tang ya kita ki breu ki bam don ya ke jingshon sharp ke jong blay halor ka shelang mat jongki prabanget ke jingshon sharp ke banjia hagi sngi ki bakut kan jia hagi sngi hakaba on penbor ya pi badinga bangin jit hapdeng ke jing mani hok yu blay lene ke jing mani bakla ya u on penbor ya pi badinga but on berngem bon shim no ya ke jing im jong pi ba jonga larangi nyim pediang ya ka sharp ke biak persyak ba ka sharp ke jong blay ke bolong ka sharp jong rakla ko gi lok ke be jonga ya ki breu ki ban yok pediang ya ka sharp jong ke jing sils pa kin yok pediang namar berkilabat redin kila sno redin honong pen im jongki uji sukres kajing yadai jongki naduk kasngi bakila kela bamut haduk kasngi bo blay upen shisha confirm upen scam kalong kajing yadai kabajan haduk katata kajing yadai jongpi baru blay kalong kabakum no kakilok kibait jonga hatong ilong balakloy ban sha yuman sim makoy bon shon sharp ya pi badana kanang habawan kata kasngi jong kajing tenjo habawan kata kasngi jong kajing penshitam kajing leben kajing sha leben mangingin scam triang komong kaktin to be so settled in the truth that we shall not be moved bakado Ephesus kelenong kebeningkong berkot bakat sao Tuhan pulih kat lai bakat sao sesisen hau mapiru habak layo snow dagaktin kajing shisha ka gospel kajing penim jong pi ha uba haba pi langedru lashon sharp ya pi dumensim kajing kula sap kini kentin kiba peteng na katay kabangi ing tay haneng balong the senjat ka guarantee la neu garanta nagabenta jongi hado kajing silspa kabenta jong uhi nang ya kaban ya ro ya kaburam jong u ronget be ublay ukwa ban confirm ya pi pat yana habangi priang yang ka sharp ka bublay hi uai hatong ilong balakloy ban priang yang ka confirmatory test ka jong blay hatong ilong balakloy ban ailat you blay bun ya dayangi niki klam ki pakadlo jong ni ka patay larangi im hagita ki por shwa bagi history jong ni ka patay kan kot ublay lale nadong shadong hu Chris takadaw ka plan ka barat ba ka bakhraw ka jong ublay ka bala PYNSHONGPDENG hu Chris kalong ublay long balakloy ban ay ka jing kerku ki pakenjaman sim ya pi bat yanga ublay long balakloy ban jit ya pi ba pin long ki kun ki jong u lada pi buri ya ladi hu Jesus Christ ublay la depan tmulu pa shapang jong pi ba jonga narangi long balakloy ban sha yu jisu nong ba man sim makoy bon ya tray rengkat pat ni ublay la ai ya la kajing IA na kabenta jongi ngim don kam ban tray la ne ban kamay kata rangi don kam ban pediang ya kajing IA ku jong u kanang mungin yo ya kajing penim shadok ibam jukut ublay ula suspa yangi nagasnam ka bakodor ka jong Jesus Christ kanang ba ya pi nga on tip bangi long ki bakoy pat ki bam thop ya ublay upan pao ki bangi don kam ban tip kijing mayan jong nik patay he reveals to us his truth and his plans ublay upan yatili yangi God unites paladangi long balakloy kam don kanu kabashitom ublay lada don ka kabashitom kadaitang kadonut jong pi wa jonga ublay ukwa ban penyatili ya kabeneng ba kando ya pi wa nga how Jesus Christ ublay kado ya wai ka pra ublay ukwa
An Sean Sharp ya piwit yang open board ni don ya hok but ya freedom of choice Larangi jit pan betin ya keti jong blai larangi jit pan piang ya keledi jong blai un Sean Sharp hangi taat li jing Sean Sharp jing Sean Sharp jong gospel ko balong jing penito bagi jing tam kenti jong blai yang ibing long ki khon ki jong u bat ke jing Sean Sharp kapan pentik na bagi long ki khon ki jong u bagi lok be jong ni long ki kristan keberang yad kum ki pilgrim ka ne ka perthai ni don kam de shisha pan yet ya ka ne ka plan ka jong u dan ni don kam larang idai ban yo ya jing panem ni dai ban sko tho ya ka ai ka bo jisu lawan ban le ne ban ta chung ni u ble u et hado kata kata pi ba na ko ki lok be et changa nim la ban len ya ta to blen ka khu yang ni kat bengi wat ban ya ni long ki ba tlat ki ba du na ki ba be ki ba them re u ble u la the kan re e ki jing ka khu hangi wai pe wai ka sa sangi bangin priang to ni dwai ko pa ble jing hab ning Kublai shibon try ka por ngila yo banyak pulih kene ko kam yang ne subject ka basngot na ho ya pasul pol lai I shai kadar ya kene ka kam ka pamlale nag banta jongi kublai shibon try jisu lam da day mami klam mami nginam yo try ka lat ban pen bet ya jing em nginam yo ka lat ban pen yasuk pat me play hi kai ngi ko try bingin lat pen yasuk hayeng hasam ban pen yasuk bat ki hayeng ki basam ki parlok par marjan marpa para banget kinong shong hakim lang salam bat kam tame ko try jisu be bagin pediang ngi jing shon sharp ko jong me ngim tep lano kata kan je re ai ngi ka bor bagin la pen bet yal ki jing em khanang ba ka klap mat ba me shon sharp ngi men confirm ngi jing em jong ni bagin long kita ba bit dor pan let bat me sho benek to ai ba nga pen kat bat ki parlok ki jong ni pat ki pra bagin ngin yo ya ta ka lat jong jing ko jong me aga kateng jong jisu Christ ngi pan amen I hear the voice of Jesus calling. My answer is, I will go. I see the need of people crying. My answer is, I will go. I go to share the message of love. I go to share the blessed hope. But if I get discouraged, I call to Jesus' help, because I have decided